kanu ka kam ka bangi lek ban khata ye kwe da ka jimut ka basnyu bat ka jing pendan kam bakala ka jing sho ka jing dat ban pen snyu ye kwe nakapor shakapor ka la bande da ki tiar kitar ka la bande da ki ti la jukhot ye ka abuse ka jing lek ben lek kho la bande pararta ka la bande ye ki kenthe ka la bande ye ki khna ka la bande ru ye ki mrat bat menta kasi hakane ke video jonga ngin karan shapangane ka benta ka child abuse ka jing le ben le kho ka jing penchitom yaki khana ngin karan ro shpangi ain bat ki rules haka jing de bat kene ke child abuse bat ngin karan ro shpanga ka jing snew jongane ke child abuse ho ot kene ka abuse ka long ka benta ka bayar ba ka topic ka bayar ba ka ba ngamla ban ka wartang haka we ki video henry hakane ke video jonga menta kasi ngin karan bet tang ya ka we ka phang la benta ya kene ke child abuse haki south li ki benta ka physical abuse ka emotional abuse ka neglect bat ka sexual abuse ka physical abuse kalong kanu ka jing penchitom ya ukhana haga mat jongo ka emotional abuse kalong kanu ka jing penchitom ka jing yo bin ya ukhana ya ka jing sngo jongo ka balai neglect ka bangi e ben yiki khana klempet yiki ka basaw bat ka ba madu na padang jong kene ki abuse ka de ka sexual abuse ka jing penchitom yiki khana haga jing de ka shong kha shong man ngini kran shwa ya kene ka benda ka physical abuse ka e kene ka physical abuse habangai ong physical abuse kalong kanu ka jing penchitom ya ka met jong khana kala bande da ka bom da ka ba sho ya ukhana ban saw ya ka met jong u ben kedia ya ka shing jong u ka kan thupru ya ka jing le ben ya ka met jong u da ka jimut ka ba snew kani baro ka hap hapo jong ka physical abuse kani ka physical abuse ka kan thupru ya ka jing pentre ya ukhana palat ban ya ka bor ba ula ban le ka taru ka hap hapo jong ka physical abuse kani ka physical abuse ka kan thup ya ka no ka kam ka bangi pentre ya ukhana na ka manta ka jimentoy jong i shimet la ban ong ru ba ka physical abuse long kanu ka jing penchitom ya ukhana da ka jimut ka ba snew da ka jing ibeng ba ka jing nyaw ben yaki ka tabar khoi ka hapo jong ka physical abuse in wan sha ka banta ka par ka emotional abuse kani ka emotional abuse kalong ka jing penchitom ya ukhana da ki kitin jongi da ki kam ka bangi le da ka ba mai da ka ba kan het ya ukhana ka bangi pen i ya ka ben sem jong ka jing bom i yaki bat habaki khana ki kran yangi ngim ju kran yaki bangi pendom ka bangi kran ben yaki khana ka jing khot sin yaki khana bat kanu ka jing kran jongi ka ba pen mong ya ukhana bat ka ba pen sngaw yu ba un long kham hapo ban yaki we bat kani ka kam ka pendu ya ka self esteem jong ukhana bat bun sin ukhana bala sha ya ka emotional abuse ulong ukhana ba ya cha ka depression bat uyat lambir ban wat ya ka jing i ka jing sha ka tat jong ukhana na ka imlang sa lang bat kani ka khata bha shisha ya ka jing imbat ka jing long jong khana pun sen ngi smart bha ban pendam ya ki khana ngi smart bha ban pen nge sho ki ngi ong pa uni ulong kham khlan ban ute ulong kham start ban ute ka taru ka khata bha ya ka jing imbat ya ka jing long jong khana ka ba kan thup hapo jong ne ka emotional abuse ngai scam plus ngau tho hi ya ka ne ka emotional abuse in wan sha ka benta ka balai ka ba ki khot ya ka neglect abuse ka ba bon na blan jangi ngi le ya ka ne ha ka jing im jangi man la ka ski ka jing e ben ya ukhana da ki kimi ki pa la ne ki nong pet nong sumar da ki port ba khamslem ka la khot ya ka kum ka neglectful bun sin ha ka jing im jangi kum ki bru ha ka jing bon kam jangi ni e ben ya ki khana klem bam klem di klem pet ne klem khami ya ka jing don kam jangi shubu menta phi e ya ukhana ha ka port ba khamslem san ganta henru ganta klem jing bam klem jing di klem nong pet hol ha ka ni parthe menta bon ki long ki bi long pa ki bon kam e ha ki kam ki jam jangi ki e ya ki khon jangi nak menta ban bela nak menta bantre ya kinu ki kam ha ka jing im jong ki man la kaski kala bande da ka jing duk ka jing chitom jong ka kimi upa bat kani ka khata bha ya ka jing im bat ka jing long jong khana ju yo bam ha ka por ka ba ude ban bam ka jan ka nep ka bombiang ka jing ban sum pan slek ka bombiang bat kani kan yelam shiki bon bha ka jing sniu ha ka jing im jong khana kala ban wan ra shi bon ki jing pang ha ka met jong o ka jing mut bat ka jing berkhan jong ru kan khata bha bat kala ban poi shaki bon jai ki jing pang jing shitom upar syang ban wat jing bam bat kan yelam ru shaka banta pa un stang ban jong khti ban to ya ki jing bam bat khadu unto ya ki pisaru Pio ihi ba ukun jong pi lani upara jong pi ule bakla tambah pi neglect pi chu e lagi egum tu pio ihi ba ula bakla lenti hakajin ya jong bat ngem teret ban pembek ya kata kajin ya lenti jong kaniru ka hap hap jong kata neglect abuse ngangai scam ba pilas ngothu hi hakajin ide bat kanik benta in poi sha ka benta ka basaw ka bagi khot ka sexual abuse kajing penchitom yo khana sexually ka kan thup ha ka sexual abuse ngan ngam kham jelu ya kanik benta bun sem ha ki long ying long sem jongi taki biru ki bangin ikmi lenti baki don kum kata kajing snyo ki pendon kam bakla ya kini khana don ki por ki khata ya ki benta private jongi khana da ka jimut ka basnyu kala bande ha ki jaka pajba lani kala bande shaki kamra ka bangim yo i
PE bangi im hagani ke protes ngi menta ke basniu ke badap da kajing sniu sudah ngimtip yano ngin chanya yano ngin om chanya badde na kata kadaw ngi diban kemi binia bahaya ki khanna kita ki nong lek kam sniu kila bande ki no ki biru ki bahajan ek bangim kemi lanti pat bon bah ki jakis ki bajia kum kini pat hangne hari hasi jongiru ngi kendo bon bah ya kum kini ki jakis lata ki khanna jongi ki complain bagi shitom haki benta ki belum private jong met jongki kajing daj boj kajing mix nam pat kumta ter kani kala bandai ka sign lani ka signal jong ka sexual abuse ya kani ka sexual abuse ya ki khana nganom karen shu namar ngalaju upload tang ya ka wek video hakani hi ka channel rapim pat pe ya ka video philaban check ya ka link ka ton hapok I button lani ngala bu hapok ka description jong kani hi video philaban check ya ka shibet andala deban pe ya kani video PE ban yada ya ki khana nakane ka child abuse ka sarkar nakapor ka amend lene ka shna ya ki kendon ain ka bathamai hakipor ka bamanshwa don tangkawe ka ain ka IPC ka Indian Penal Code ban telakam ya ki judge abuse ka bakendo lagi khana Henry ka dang mi ki singapore ka sarkar ka prakhat batangani ka IPC kamla ban telakam ya ki judging ka baki khana ki kendo kumta ka sarkar nakapor ka permi ya ki ain ka bathamai kum ka Child Protection Act ka Child Marriage Act ka Child Labor Act, ka Child Trafficking Act, nantak bun kweki acts. Haki por manswa dan tanggawe ka ain nagmantaki khana ka bagi hot ka JJ Act, ka Juvenile Justice Act, tang ba ka nang mi ka Singapore ka sarkar ka berkhat batang kani ka JJ Act kamla bantek la kam ya kani ka jing kumta ka penmi pat sakawe ka ain ka bagi hot ka Pokso Act ban yada ya ka hok bat ka jing sha penchitom bing jong ki khana kamta me haga jing ne ba kani ka sexual abuse. Mentah ngin yap kren ya kani ka banta ka bagi hot ka Child Labor Act. Bonusin bahangi lap ia kini ke kis bagi kena hagar tak badang rit bahaki haban kit ia ka jingkit ke bakia ka lengkor bakia jong ka yeng ka sem jongki don ki kena ke banando kerta ke badang kandai snem kerastang ban kamai jakpo na ka mentak yeng ka sem jongki ki haban tor chor ia ka met jongki ki haban tre ya ki kam ka basba palat ka ba ka met jongki kam la ban sya berkumta mentek la kam ya kini ka sarkar ka lapen mi ia kini ka an ka bagi khot ka Child Labor Act ki ban pej bat ban kami ya ka jintre jongki kena kam tam hakarta kaba hapo khat saus nem karta kami sakani ka right to education kaba ukhana hapo karta kabadang khat saus nem ude ban yo ya ka jing nang jing start kaba biang hatu pyo sko bahagi por manshwa ki don kita ki bagi khot ki men shono ki barra ki khana ki ba kidnap ya ki khana ki ba hadu menta hakini ki sngiru ki don kam tam le shari dekhar ki kendrai bahagi ni ki kam bon bahagi khana ki ba sha kidnap hakirta kabadang rit par ki bentre ki hakino ki industry ki factory pat habaki sha kidnap kumta ki pentre ki kum kimrau kabam kadi kambyang shu barki pentre ki baro shisngi kani bunsin ka jia bha shari dekhar nakapor shakapor kawan kata ka report hapo office trekam jangi madan ukhana wadang katas nam garta laja na kata kashnong don kata ka khana badang katas nam garta kalaja na kata kashnong bat kini ki briu ki bakitnap ya kini ki khana ki pentre ki haki factory lene ki industry jongki Syapot dekhar le man kapor ngiyo report ia kini ki sebagai khana badang arbnai laibnai badang shisnem ro gila syakit nap hatu viju perkhat kin le ayu ken ya kini ki khana ki badang rubnai nyaubnai badang arbnai kin le ayu ken ya kini barki pendon kam ya kini ki khana nak pantapan krong ani ka jing snyu ma de kumta ko sarkar ban tek la kam ya kum kini ki jing snyu ka penmi sakawi pat ka law lani ka ain ka bagi khot ka Human Trafficking Act kani ke jia bonsen ha ka jek em jong ikum kibru bahabang yo I ya kibru ki batuk kim yo pisaban bam kim yo pisaban le school kum tangi jiong ya kini ki kimi kipa jong ini kana to ai ki kina bakin syong rengkap banga bangan pelik school ya ki bakin yo ka bam ka di ka babiang bakin yo ya ka sopti ka babiang berkum ta ter Henry andala poi hayeng jong kipat kala pentre ki palat ban ya ki mrau ke e kani pen khit ya ki na do ang step ki pentre kami ki baro hisngi ka bam ka di hoi ka biang Henry ka kampat palat ya ki mrau ke ai kani kan mau ya kani ki parlo pi janga kam dei ka sarkar kam dei ka an ban tek la kam ya kani ka jing pen chi tom ben ya ki khana hoj habangi ri habangi suma le ki khana habangi pentre kam ya ki im dei ban pentre kam ya ki chapalat ban ya ka bor ka bakila ban sha palat ban ya ka bor ka bakila ban le Henry ngi dei ban pentre ya ki kat kum ka bor jongki ngin second do pi hakwe par video tar haduk ka por bye bye stay safe